FIR pyrshah ïa kane ka briew ka Anisha, ka Anisha mo kaba ju khot, kaba don ïa kane ka Instagram account ba la saphriang ki video jong ka kane ki ar tylli lai tylli ki sngi ba la long ba la kren ki kyntien kiba ktah ïa ka jaitbynriew baroh khoit hi mo. Ym dei tang ïa uwei ar ne hynrei la ktah la kren bha la kren tohmet lut ïa baroh khoit ki briew khamtam ki Khasi jong ngi ki khynnah samla Khasi jong ngi la kren ka la kren shaba palat te. Nangta pat ka la leh ruh ka la leh ki kam kiba ktah mo kiba la i shyrkhei ba ha ka liang jong ngi lei kum ma ngi ba ïa peit ïa kine kita ki mental health, public health ki ei te ngi compare ïa ka ba ka la poi ïa kata ka stage ba ka la long sociopath mo. Te kumta hi ngi ruh ngi kyrpad ïa ki bahaïing bahasem jong kane ka briew ba ki dei ban shim khia bad ban wan ïalam noh ïa ka shane sha ïing sha sem ban ai ka jingsneng ban ai ban khraw ban sneng ban khraw ïa ka khnang ba ban lait kine ki rukom leh thamu jong ka mo. Te kumta hi mynta sngi ngi la wan ha i SP, hapoh SP office ngi la wan kynduh i SP ruh ban shim khia ïa kane ka matter mo kaba la wan hapoh social media. Bad ngi kyrpad ruh ïa baroh khoit ki, ngi baroh khoit ki para jait para doh jong ngi baroh khoit ba phi dei ban report noh ïa katu ka account jong tu ka briew khnang ba na liang jong ka Meta ruh jong ka Instagram na Facebook ruh kin ïoh noh ban block noh ïa katu ka account namar balei katu ka long ba thad ïa ka jaitbynriew thad ïa ka jinglong Khasi jong ngi baroh khoit. Ngi baroh khoit ngi tip kim long re kumta Khasi jong ngi khynnah samla jong ngi kim long kumta kim long kumba kren katu ka briew. Te kata hi ngi kyrmen ba nangne shakhmat ruh ba u SP ruh un shim khia ïa kane ka jingwan buh ujor ngi. Ban u jingwan buh ujor jong ngi bad ka rukom kren jong ka ïa ki pulit naduh ki pulit naduh ki khynnah ïa khynnah seng mo ïa khynnah seng bhalang ïa ei naduh ki KSU naduh ki SP naduh ki pulit naduh ki seng bhalang ïa ei i long kmie ïa ei ruh ka la kren da ki kyntien kiba poh poh mo ki ktien sih ktien sang ka da ong beit ki KSU bip KSU bip mynta pat ruh ki kem ïa nga pulit bip mo kin da peit ki video jong ka ruh ki la i ki te. Kumta hi ngi ruh ngi la wan hangne bad ngi kren kaba shai ïa ki bahaïing bahasem jong ka ba phi dei ban bishar bad pyni lynti ïa la ka jong ka khun ka kti ha ïing ha sem ma ban lait ïa kine ki jingshah kren bad jingshah kynthoh ha ka imlang sahlang baroh hi. Katkum da peit phi ba tip ngi ki jingtip te ki dang ka sah shapoh Bangalore ma ka don sha Bangalore mynta shapoh Karnataka. Mynno kata ka video kaba kren? Mynta ka la don hi mynta ar sngi lai sngi te ka video ruh ngi la ai hi shapoh ka copy jong katu ka video ngi la ai ha u pen drive hi shapoh u SP. Ïa kitu baroh khoit. Ïa kitu ka briew ka dei ka shnong na ei shnong trai jong ka shnong trai ki ong ba dei napoh West tang ba na West pat na ei te ngim da tip bha ma kata. Na ka liang u SP pat kaei? Na ka liang ka SP te u la ong ba un peit beit, un peit namar ba kane ruh ka la ktah bha mo ïa ka imlang sahlang baroh khoit. Te na ka liang jong ki ruh kin sa peit kin sa summon hi ïa kane ka briew ban phah ban wan summon shane shapoh Shillong mo. Kan hap wan hi shane.